Lai tuli gijing kai ke bekodor na kajing ya shem kajong angel jong utrai ya kinong up lang brot kibrang up ya kilang brot ki jong ki. But ngitip ya kani ka story nginum ya ngam shu shakag balakai ya Jesus po Bethlehem long ba kidon kinong up lang brot kiblay samiet shalom long ba lon pau angel jong utrai badam kilay mo ya kata ka buram ka bakra ko jong blay ka lateng shan ha pring jong ki kilay septing shikat dai kai ka bajaba angel jong utrai what septing ngadan ka khubor babha ban walam me phi bishem na gospel jong Lukas kalon ka baar ngadan ka khubor ka babha ban walam me phi ka jingkmen ka bakraw ka ban long ha ki brio baro to di kentin ba sotan ba ka jingkmen ka bakraw ka ban long ha ki brio baro angel jong utrai bon pa kini ginong ablang bron naba ha kini ka sngi la kha phi ka snong David ya unong penim ubalong Chris ubau utrai ti kani kalong ka dak ye phi Pinshem yo kulung bala sop dagi jain sop udah thia hakashing on. Pinshem yo kulung bala sop dagi jain sop bat udah thia hakashing on. Haba u Joseph la yalam ya Mary shapo ka snongrit hapo Bethlehem. Naga lenti ka bajngai kumba kendai po miles ye let's say ka lenti ka lai sngi lenter ye ka Mary ka ban ya do Joseph. Ka ina brengki kubor ka bang sotan bahas bang ka Mary ka long ba kalai bani Syam ya ka Elizabeth ban pensisha bakala kan sapun kon haga jinglong satdi ke jongka ublay wong lemau angel jong trai kalai bani Syam ya kata ka Elizabeth ka balalong lingki bro sya kata bat na bala Syam ya ka pan Syam do bak Elizabeth ka pun kon tik Elizabeth ke thu kong ba masnrung ka Mary hapo ka yeng ke jongka ki ukulong akpo jonga masnuan rung mapako Mary sapuli ko nang menikong punyo iya kata bat kata ka pen kemen ya ka Mary na mar ka Mary ka sutho mdei balayo kon ka Elizabeth baka kemen hani ka sutho bakan sapun kon ka jing nosotti kata ka jing kemen baka Mary ka dap khot bakat san kala jaru kat ba kita ki angel kila no na ki kat ba kita ki angel kila no na ki shabneng ba kita kinong ablang brot ru kila ya ong perlok ya ngin ya lek menta hadu Bethlehem ba ngin yo ya ngani ka ka bala ja ya ka butrai ulapan bana hangi kumta kila yawan kirki bat kila Shem ya ka Mary bat yo Joseph bat utau kulung ba utia hakata ka shingoy to haba kila de kila pen bana keleng shapang kata ka jingong ka bala la ya thu haki shapang uni ukhna baro ru kibala yo snow kila kindet shapang kita ki ru bala ya thu haki da kita kino ablang brot hene ka Mary kala rikendong ya kini ke baro kada yai khan yaki halaka dono kita kino ablang brot kila le no da ka ba burom da ka ba burom bat da ka ba yero yo blay namar ki ke baro ya ba kila la yo snow bat ba kila la yo kumba ya thu haki lightly ki pasok jingkai nagani ka jingnya thu khana shpang kini ki nong ablang brot ki ba ablang brot ki lang brot jongki hakata ka por ka bala khayo Jesus Christ ka benda ka meningkong nei bi pek nang ni ublay ukular ya kini ki nong ablang brot bakata ka lom kinyo yo khulung Jesus ublay ukular lamba kini ki nong ab lamba ki angel ki jong ya kita ki nong ablang brot bakin so ya utau khulung Jesus Nako abanong ka benda beningkong kolong mangim di ban kelet nagani ke jinyu thu kana jong kini kinong up lang brot kolong ublay ubat laki kular ublay ubat laki kular anam kelet yang ni haga jingim ke jongi ublay jongi ubak kular yangi un bat be ya kata un pendap be ya ke ke bolo kular bat pendap ru ya ka haga jing kular ya ke jing kai Jesu pipet na do ke gospel Matius kolong beningkong wan man ya thu lema angel Gabriel ya Joseph ya ka Mary baka Mary ka sapun kon Joseph mot man pelanyo jajar ya ka Mary angel jing trai wan pa bang sa sisir wang Joseph wat pelanyo ya ka wat pelanyo ya ka bot Joseph ko ngu ya ktir jong angel jing trai bat kumta ula ya biteng ya kata ka jing dei ke bat ka Mary bat kumta andala kha yo kulung Jesu ke bung yo ba ublay upendap ya la ke jong kular hagani ke benta jong ke jing kular ke jong blay lema ki angel ke jong kolong ban lek bandong yi ginong ablang brot kelek chapo Bethlehem ben Shem yu kulung ta bang ni kulung omde kulung kum kulung kiwe ki kulung uni omde utau kon balaka kum balong kiwe pat ude utau kulung balaka pala hadu kata kata bala pentia yuru haga jaka ka ba po hadu kata kata kabale siam la ban priang de Hebrew ke bakum ni kum tai tapi pet yang ni ka jinglong jong ni ka story jong Jesus ka kentup sibun ki ka benda ka meningkong ke juan jigri ustad ka crunch pang ki Hebrew ke start
Haga jingka jong Jesus Christ ki don ki brustart ki bawan na do na rimingi. But haga jingka jong Jesus ki don ro ni ki brave la nyaw ki lower class, ki don ki upper class, ki don ki lower class. Lower class haga ni ka por la khot ki nong up lang bro. Dan kin mau biang sa sisin ka story jong ki kod Israel. Men ba Joseph layap, nei. Hakapor ka ba Shuai ka ba ki kod Israel kin bakil along mrah por di Egypt mun penong. But men ba Joseph udang im Shuai ka ba ki kod Israel kin syak pen sitom sibun. Men ba Joseph udang im nak mau ki kod wang wan ra na igini ki kod Israel syapok ri Egypt. Usiem paro ba usan cara por Egypt wang penum la banwan ra igini ki bre na ki nong ri lang brat. Kinong ri lang brat. Pimla no ra ki asnok pen syong ki harut snong. Pensyong ki harut sno namar la nyoy ki begini ki bapo tam ha ka society kinong aplang berat ki bapo tam hapo jong society dia ka jingka jong Jesus Christ kini khubor ka bakmen khamong tangi ki rustat handre ya ki brio baro kini khubor jong ka jingkmen ha ka ba kita ki lower class ba kita ki upper class kilong kumju akmat jong Jesus Christ pm kinong aplang berat ki Jesus ki rustat ki Jesus umdan lower class umdan upper class haga jingka jong Jesus Christ lawan ka haga shingo jong kimran henry wat kita ki rustat ha wanon jingo ya un maru deuta ubalon ka pla hade ta te kamang aku aban bu nang ni ban numde ben klek long wa ublay ubat lagi jong ki kular ki ju ka ba likot mama nganum kran bon ka ba ar kade ke binyo nang ni kade ka bang asut tanat ba kade ke jingko ngo ka jong kini kino ablang berat pi tang siyo ya ka jing shai ka ba teng shan ha bren balak teng shan saudong ya ka ba ki gi song kiladap ta ka jing shapting ba ki asngau ya ka sur ka baong wat shapting na makmi nga walam pi ka khobor ka ba pi kani ka ba ki asngau mas ni asngau ya kani angal jong tra ki beteng ya ka jing kran bat ka ba ngi ina ka lenong ka ba khatsa ka khot ba khatsan mo dong kala jaru aba kita ki angal kila lenno na ki shabneng ba kita kino ablang bradru kila ya ong perlok ya ngin ya lek menta hadu belampi angel jong try ki ong ba on sakai nu klung ba kini ki nong ap lang berat ki ong menta ya ngin ya lek tak da ka benda ka bar ka de ki jing ko ngo kle jingo ya nu klung jisu bala ka po Bethlehem kini ki nong ap lang berat kim shibong em pi kumung ngin ngai yu ne bo chuan pa kum ne kumung chu ngai yu kumung chu ngai ya ka tien ka ba siteng miet mo kat kani ka miet kat kani ka jingdom ka bakum kani ngi mi nang ni klamong kum ta klamong khelin na ma pingin syong mangi klamong kum ta henry ki badon hapo jongki perlok ki ap lang hang ta ki ong ya ngin ya lek ban jingo ban pendep ka e ka bo angel lani ki angel jong try ki lawan banya tho bakum ta long ki lelek hadu asnong Bethlehem pi ka benda ka ba ar ka jikai ka bang yo nang ni ha ka ni ka Christmas lani ka jingkai yu Jesus Christ kamang kwa ban bo ing ka long ba penlong ya la ka jong ka ji man ko ngu yu try penlong ya la ka jong ka ji im lani pendem ya la ka jong ka ji im ban ko ngu yu try ha ka ni ka Christmas lani ha ka jing up ka jing preng ka jing ya ka jing ka yu Jesus Christ wanam klet ban pen ko ngu ya la di ha try kidon chibon ki celebration kidon chibon ki jingle kamen ki ba pertai ke le kamen ri ki bangai yo Christ su kedai ban pen ko ngo ele how try ka balai ka bang asu tunat susu na preng kini baro angkut tala ki su sange tang ka jing ko ngo balai jingo yo khulung jisu ban yo hapo jong ka singot kala biang ya ki jing sisa dai kala biang no balai la pendep ta ngila ko ngo yo balai ublay pa maki angel ki jo ban wan kran shangi ngila yo snow ya kai ka ba ki kran nyo snow ya kata khubor ba kamen yang ili jingo da ki jing kemen ki jingo ba ka jing kemen ka dap ya kamen sim jong ki jing sala biang le no shiyang tiano bani le no shi enjoy nei ka we ka ba ki le ka bang sotanat ba ka dai ki da pla ya kata ka ba ki la shem ha ka Christmas ka dai yang ni ban pla ya Jesus Christ kadai yang iban play Jesus Christ ha ka jingka yo Jesus Christ kadai yang iban yai play yo Christ Jesus damar ki nong up lang brot ha ba kila shem yo kulung Jesus kim kutang ha ba kila kmen gedo no jongki kila ya tholam chi ki we kana ki we kan le kmen kai ka ba jai ni tapat kalong bun sin ngi klet no ban play Jesus Christ hakum kani ka po hakum kani ka ayom ngiklet ban play Jesus da jingim ko ba ngiklet ban play Jesus da ka sentur ke jongi ngiklet ban play Jesus da ka jingim ke jongi nei kata ka de bangi ngi ha ka jing sha le ngi pe ya ka perthai ka ba mata ka jingle kemen ya kata Christmas kala ya shau put ba ting teng la ile rai nomor play ka jing shat ka jing kemen ka jing bam ka jing di ka bom de ka kum ka mon ka jong play ha ka jing sha di ban kemen de ban shat nomor belai di pipai ka benta ka ba uang angel jeng utrai uang ka jing kemen ba kraw pi belai kami ka jing shat nomor ka jing kemen belai kami ka jing shat ka nomor ka jing kemen dan nomor kita ka jing shat kam dei ka jing shat ka jing kemen jing kam dei ban long ka ipan so si yo belai hane kini ki singi ka ba mentapat
kajing syat ba kajing kemen jo ka Christmas bon ki brio wat ki belong Kristan ro ki syat bagi kemen ke ke papen sosi yo bai kata ka de babakla ba ban kata ka pelong ingi bangi do no ban pla yo Kristus Yesus ne kat ba ki bilek gini gina aplang berat masuk tunat ba kalong kila pla yo Kristus Yesus ka de ba khat nyo ha ba kila ite kila pen bana keleng syapang kata ka jingong ya ka ba kila la ya tho haki syapang uni ukna pi ha ba kila dalam ki jong ki kmat yo kulung Yesus balakha kila lek ban pen bana keleng syapang kana kubor kilek ban pen bana keleng kim shumang shu tang mi ya snow no angel jong try buong ban khai khulung kili jengok de ki khmat ban hap la yo de jong ki khmat nei ka benda ka basa kalong bangi ai ka kamram ku jong ki kalong balik pla hangi ru kum ju menta dai ngitip bayu Jesu lakha ngitip yu Jesu balakha phimla bandan ya kene ki jisha ho ngimtip ka tarik ngimtip ka por ngitip balakha yu Jesu ngitip bakha yu Jesu Bahabang itu bakal Jesu. Kakamram kajung di ban pla, syapang kajing pla kajung. Kakamram jungi di ban pla, syapang kajing im kajung Jesu. Sekarang ong men hagi ni kising bingirung hagi yang jungi para bangai bingirung. Ong gini gentin. Mdanda ka wepat, bay. Mdanda ka wepat ka sngika, ka ba kam koridor, ka ba kam don buram ban ya ka sngika jong Jesu Kristus. Mdanda ka wepat ka sngika. Nengi pat mentang ngiklet no ya kajing ya kata kajing kai Jesu Kristus. Da ka bangi le kemen i babon ke sngika ke jong. Ni la kemen ke babon ke jing la kemen jong jing sikha ke jongi ta kadang ko abanong yingi ha ni ka por kolong ba ha ka jing kha yo Jesus Christ ha bingi tip bo Christ lo nong bresh ni snap thai bingi la ban len ni ke shisha ka kamram ke jongi ka basa kolong tungin pla lem shaki we ya thu lem shaki we bo yo Jesus Christ u khon jong blay ba em ula shim ya ke jing long do lon ma shim ya ke jing long do ulong u blay ha preng jongi ba kata ka de keteng ke jo Emmanuel kamut u blay lem ni dan ublay ha pen jong ublay ki jing sung ko lightly ki jing kai bang yo na ki ni ki nong aplang brot ki ba ap ki lang brot ki jong ki ka ta ka min kong kolong ublay bat yo jong kular ka benta ka ba ar kolong ba ka jing ko ngu kolong ka ba kham koridor ban ya ka mo ban ki jing knya ong ting jong blay ba ka benta ka ba lai kolong ko bang la yo ko mai la yo smo ka de kamram ko jing ban plaro yo Christ Jesus ki